Ke skulbah USTM haka sien balai snem kynthih kelayo jaka biang hapdeng ki arspa tylli ki skulbah kiba bhatam Sorkar India haka jingpynbna kaba khandai jong National Institutional Ranking Framework arja arpsau kaba pynbna haka sien Nyngkong dau Myntri tnat Pule Puthi ka Sorkar Pdeng Dharmendra Pradhan. Ke USTM kari ka skulbah kaba yo ek accreditation A grade hadin ke jingbuh bania da ke NAAC house nem arja arpway. Lai thuru ya ketika skulbah kum ke Green Campus ke bedairu ke wei ni ke jing angnut bah khamat jong ke NAAC kum ke snat rekam jong ke Ministry of Education ke Sorkar India. So among those 11,000 and in total 54,000 colleges and universities, our university has got. It is always giving attention to this institutional role. They are the partner. I cannot mention the name of the parents who cannot take it during the financial problem. They say they are winning. Ketika skulbah akala terai klem sange ben penurlong ya ka thong jongka benlong kum ka wei ni ki jaka pulie ke bapau nam ha ka perthai. Kelawan ra ya ka payback policy ke bekerbang ben pinsluri ki samla pulie ben pendep ya ka NET, GATE, SLET, IAS dan ni kino ki eksamen bah klik do bala penlong daga Sorkar Jela pat Sorkar Pdeng. Hapoh ni ka policy ki samla pulie jong ka USTM ki bapa si kini ki eksamen ki yo biang ya ka bailut jong ki na ka te ka skulbah. Alor ketika jingrum biang ke skulbah USTM hapoh ke thup ki arspa tylli ki university bapau hakari nagal yang ki bor penyat ketika skulbah kila penlong ru da ke jinglek men alor ketika jing job jong ketika skulbah.